Ti hakaban kon syap ngas ngew ya kaban ai kubli ya pi iwe pewe kene kapor ka mata leng ba jong ne ka channel ka jonga MR don channel. Ti katno ngadap lagi sokya ka kraw halor ki jinja ki bana kaliang jong ka MDC jong ka VVP ka we na ka MDC jong ka VVP baka kali ka jong i kala hap no syaka nalah mo. Ti sibun ki jing keno kentho sibun ki ni kitai ki bami apo ka khubor. Ti nakaliang junga ngam doni e yakaban ong halor kata ti ngang scam ba nakaliang jong ka party VVP hi kan la ban le iya kata ti ngang scam ba kini kiki mo la pento dia ro ba don ki bitor biar don ki ni kitai ti kita ki ing ong ya pi wat ju tharai sniu klumari ki briu wat ju tharai sniu klumari briu claim da yo i de ki khamat kam tam le ka party VP bun ba ki briu menta ki sim kabu yau ta bitor biar yau ta bitor yau ta u u jingdi pen bu an ti yo le se don ru ki briu ki ba kwa ya ka ban pentho bria ya kata kila ban lek bread kila ban lek bu ru ya kata ti halor kata kan rim ngana sokya wadam yang than gi khubor ham saya yang khubor lamler lom da ma i im phlaya ke ke ba ma i le dengan sokya ba tang kata hi naglang junga dengan scam ba ikong ru insa yo no kamet ka basai ka baklan ba in yo ya ban pensyai halor kata ka ba nakaleng ka kali ka jong i kala hap no syapo nala hang ne po riboy district mo ka ba iwan jingwan na guati kat kum gi khubor ti ke ka banjai i bat ka ba long i hak ta kamit de ngi kum gi biring mala ban tip tang ba ngi scam ba ka party VVP hi kam de ka party ka ba syu penbe kam de ka party ka ba kwa ban pen thobria ya no andre ki le hi ya ka nong rim ki le hi ya ka ba dei ban le ya menta ka ban jala sai tang mala ban tip andre ya menta ki le be ya ka ba dei ti halor tanong rim nang liang jong aru nga kersan ya ka voice of the people party lem ki candidate jong ki hi baro ka wei ti nakaliang jong kani ka bitor biar ni kata ka bitor kiat ni kata ka nang jong ngamla ban ong kumno ru tang patang ka wei ngi scam ba ngi pi ka party hi ka ba yale ban wanra ya kata ka khuj ka suba kibun ki briu ki sim kabu halor kata ka nongrim bat halor kata ka nongrim jong ka party VP bun ki briu ki sim kabu namar bagani parthai ka bangi im menta kam de ka parthai ka ban pen ka ba perkhat bat ka ba sneng ka ba kraw halor ki jing pakala ka parthai ka ba kwa ban tang ban pen tho bria ki briu ki ba im hakani parthai kwa tang ya ka ban pen tho bria tang ya ka ban pen jot ya ka men sim jogwei om ban yarap om ban ai men sim om ban sneng om ban kraw ki kwa tang ya ka ban pen jot tang ki kwa tang ya ka ban pen pra ti nagalang junga perlok ngam doni ya ka ban ong hakani kami ka bamta bat nagalang ga junga ro nga kam doni kita gi system bat wala katam kanaru andre nga sukya halor kane ka jinja accident kawai ne ki MDC jong ka party VVP te kini ki bro ki jinja te yole se kim da dei kita ki jinja nagalang jung ine komno ngamla ban tip kata andre ngam dei ubriu uban yadara yada sardep jot ya ke jing sneu bat ngam de hiru utau briu ubakwa ya ban pentho bria klem da ngam yo i ki khamat klem da ngam yo sneu da skor te kini kane ka video ku junga ka de ka por ko tang su kren preng me te ngang scam ba na glang joi kong in wan ban sai hadin ka jing jam no ya ke ka jing pang ka jung te tang ka ne hi ka khubor junga ka de ka por ka mata khuble subon